Ka burom bad ka jingïaroh ka long sha U Blei ha kane ka sngi. Nga ai khublei ruh na bynta jong phi iwei pa iwei kiba shahshkor ïa ka jingpuson na ka por sha ka por. Nga ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu bad pynlong ka jingkyrkhu ruh sha kiwei. Ka jingpuson na kane ka sngi ka long na ka shithi sha ki nong Hebru, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 15. Ka jinghikai kumno ba ngin ïoh ïa ka kular U Blei. Ka kyntien kaba ong, te kumta haba u la ïaishah slem, u la ïoh ïa ka jingkular. Te kumta haba u la ïaishah slem, u la ïoh ïa ka jingkular. Kane ka dei ka kyntien kaba U Blei u kren sha u Abraham bad shaphang jong u Abraham. Namar U Blei u la ai ïa ka jingkular ha u Abraham. Bad u la kren ïa ki kyntien ha kaba un kyrkhu da shisha ïa u, bad un pynroi ruh ïa u, bad ma u un long u kpa jong ka jaitbynriew. U Abraham um shym la artatien ïa kata ka kular ka jong U Blei, u la ngeit, u la shaniah skhem ha U Blei uba im. Te hynrei ban ïoh ïa kata ka kular kaba U Blei u la kular, kam long ka jingïaid lynti kaba suk na ka bynta jong u Abraham. U Abraham u hap ïa ka ban ïaishah slem, ong ka Baibl. Ym dei tang ban ïaishah, hynrei ban ïaishah slem. Da shisha, u Abraham u hap ban ap haduh 25 tylli ki snem ban ïoh ïa u Isak. Ha ka por ba u dang dap 75 snem, U Blei u la wan ïa ka ban kren ïa ki kular sha ka jingim ka jong u. Bad u Abraham u hap ban ap haduh ba un da dap 100 snem ban ïohi ïa kata ka jingkular ka jong U Blei. Hapdeng kane ka jingïaid lynti kam dei kaba suk na ka bynta jong u Abraham. Kum u briew, u la ïaid lait teng teng, u la hap, u la ur, u la kyllon. Namar ka jingïaid lynti kaba eh haduh katta katta. Te hynrei um shym la phai da lyndet ïa U Blei. U la ïai ngeit, u la ïai phai khmat, u la ïai shaniah ha U Blei. Kumta ruh lehse ka long ha ka jingim ka jong ngi. Ka don ka por ngi hap, ngi ur, ngi kyllon, ngi tlot, haba ngi ap ïa ka kular ka jong U Blei, haba ngim pat shym la ïohi ïa ka kular ka jong U Blei. Ngi kyrkieh ban ïoh noh ïa kata kaba U Blei u la kular ka jingim ka jong ngi. Bad bun bun sien ha ka jingbym lah ban shah, ngi lah ïa ka ban leh kiei kiei kaba ngim dei satia ba ngin leh. Te hynrei kumba U Blei u long ba dap da ka jingïeit bad ka jingisynei na ka bynta jong u Abraham, u Abraham u sngewthuh ba u la leh bakla. Um ju lyndet na U Blei bad um ju phai dien na U Blei. Pynban kumba u long, u la phai khmat sha U Blei, u la ïai ngeit bad ïai shaniah ha U Blei. Tad ynda U Blei u la pyndep ïa ka kular ha ka ïa bad ka por kaba dei biang. Kynmaw ba ka jingkular ka jong U Blei kan ym wan ha ka por ka jong ngi. Lada ka wan ha ka por ka jong phi, phi long kiba la kyrkhu haduh katta katta. Hynrei kynmaw ba ka por ka jong U Blei ka don ym kum ka por ka jong ngi man la ka por. Ka don ka por ïa kaba ngi la khmih lynti ngim pat ïoh pdiang. Hynrei ki donkam ban ïai ap ïa ka por ka jong U Blei. U Blei um ju slem than bad um ju kloi than. Ka por kaba U Blei u la buh na ka bynta ban pyndep ïa ka kular ka jong u ha ka jingim ka jong phi. Kaei kaba kongsan tam ïa ka long ba ngin ïai shah slem. To ngin ïai neh. Ngam tip kane ka khubor ka long na ka bynta jong no. Hynrei lada phi sngew ba U Blei u la kren ei ei ha ka dohnud ka jingim ka jong phi, lada phi la pan ei ei na U Trai, lehse na ka bynta kano kano ka kam ba ha ka jingim ka jong phi, lada phim pat shym la ïohi, kynmaw kane ka jinghikai ba phin ïai shah slem. Ïai shah slem haduh ba phin da ïohi. Namar U Blei un ym lah ban shukor. U Blei uba kular u long ruh U Blei uba lah ban shaniah ban pyndep ïa kata ka jingkular. Te to U Blei ha kane ka sngi un ai bor ïa ngi ba ngin lah ban ïai shah slem. Bad nga kwah ruh ban pynkynmaw ïa phi, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.